Ka ketien ke jong blai ka ong to yai dau men sim te kum ta phin nom pendep ya kita ke jingkwa ka do ong ka ketien ke jong blai la de people ni gi galatia ka nong basan ka khat ba khat ndu ba khat nyu phin lap ya ka ta ka ong kum ni hen renga ong to yai dau men sim te kum ta phin nom pendep ya ka jingkwa ka do na mar ka ta ka do ka kwa mar persya ya men sim baru tahu men sim mar persya ya ka ta ka do na mar kini ki ya mar persya kat ba phim yo le ya kita ki ya ki ba phidaman ketien ke jong blai to ya dau men sim ong ketien ke jong blai ha ka jing im ka jonga jong pi ka ba man la gas ngi hap ban ya dau men sim jong trai na mar la dang ya ta ka do ong pi ngi le ya kita ke jing kwa ka do kita ke jing kwa ka do ke jing kwa brai ong pi kita ke jing kwa auria ong pi ngi ya akum kita ke bental la dang ya pat ka do ni kwa ke jing kwa bas neu jong ka do de na mar ka tanya hap ban ya dau men sim jong trai knang bangin light na kita ke jing kwa ka do na mar ketien ke jong blai ong ka do kaya kwa mar persya bot men sim mar persya e ka do de na mar kata ka jing im ka janga bu jong pi ngi hap ban ya dau men sim jong trai knang bangila ban light ken na kita ke jing kwa brai jong ka do knang ngila ban light ken na kita ke jing kwa auria jong ka do ma ong pi ha ka jing im ka janga bu jong pi la dang ya ta ka do ngim la ban ya dau men sim la dang ya dau men sim ngila ban light pat na kita ke jing kwa ka do de na mar kata to ya dau men sim ha ka jing im ka jong pi ka ba man la ka se knang pin job pi ka jing kwa ka do blai dong ka khui pi blai dong yo brom